Ka Lok Sabha ha ka sngi Balang ka la mynjur ïa ka aiñ Promotion and Regulation of Online Gaming Bill 2025 na ka bynta ban pynwandur thma ïa ka online gaming ha ka ri. Kane ka aiñ ka long ban thew tarajur ïa ka jingkiew stet ka India ha ka juk digital technology, kan ban ïaid ryngkat bad ka jingshngaiñ jong ki paidbah da kaba khang noh ïa ki jait jingïalehkai online gaming kiba ïathong pisa bad ban kyntiew pat ïa ka online gaming ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki samla. Ïa kane ka bill ne ka aiñ riew la wanrah da u Myntri ka Electronic and Information Technology u Ashwini Vaishnaw ha Parliament. Ka juk technology ka la wanrah ka jingkylla ka bym lah shuh ban mutdur. Bad kumta ka donkam ruh ban teh lakam ïa ka jingshah pyndonkam bakla ki samla ki longïing longsem ha ka ri. Ha kane ka aiñ ka sorkar kan ithuh bad kyntiew ïa ka jingïalehkai kiba khot kum ki e-sports, ban kyntiew ïa ka imlang sahlang bad ka pule puthi ne kiba ki khot kum ka social and educational games. Kiba lah ban ïashim bynta kin hap ban register katkum ka rta bad ki jingïalehkai kin long kito kiban kyntiew ïa ka pule puthi, ka lariti bad ki sap ki phong jong ki samla. Ka sorkar kan khang beit sbak ïa ki jingïalehkai khalai kiba kamai pisa bad ïathong pisa ne kita ki real money online games kum ki jingtyrwa pynbiej, ki jingpynbna ne advertising lane kiba pynkhring pynbrai, nangta kum ka rummy, poker, online lottery bad ki betting apps. Ka khang ruh ban ïaphah pisa lyngba ka online ïa kine ki jingïalehkai kiba la mana. Kiba ïaleh pyrshah bad kiba pynkheiñ kin shah tan ha ka IT Act 2000 bad kin shah daiñ kuna 1 klur bad ka shong patok ban poi shaduh 3 snem bad kan kham jur shuh lada ki bteng biang ban pynkheiñ. Ka jingthmu ba kongsan kane ka aiñ ka long ban khanglad ïa ka jingbrai, ka jingduh pisa, ka jingpynïap hi haba kim lah siew ne duh ha ka jingïalehkai bad ka jingpyndonkam ban kamai pisa da ka online ban bei pat ïa ki kam lehnoh. Ka sorkar ka la kam ba ki online gaming kiba ïakhalai da ka pisa ki la pynbrai ïa ki nongïalehkai haduh ba ki la jwat ban ïapyllait san shyieng bad kane ka la ïalam sha ka jingdap ram ruh bad don kiba pynïap hi ïalade namar kane ka daw. Nalkata ka dei ruh ka buit jong ki kynhun pyntriem ban pynmih pisa wat kiba nabar ri bad kane ka la buh ka jingma ïa ka jingshngaiñ jong ka ri. And Regulation of Online Gaming Bill 2025 be taken into consideration. माननीय अध्यक्ष महोदय, इन पिछले 11 वर्षों में भारत में डिजिटल टेक्नोलॉजीज बहुत तेजी से फैली है, नई टेक्नोलॉजी डेवलप हुई है और टेक्नोलॉजी के कारण देश की एक नई पहचान भी बनी है। स्टार्टअप इकोसिस्टम आगे बढ़ा है। माननीय अध्यक्ष जी, टेक्नोलॉजी से कई लाभ हैं। Online digital technology से संबंधित एक सेक्टर ऐसा है, ऑनलाइन गेमिंग, जो एक बहुत महत्वपूर्ण सेक्टर बना है। इस सेक्टर में तीन सेगमेंट हैं। प्रथम सेगमेंट है ई-स्पोर्ट्स का सेगमेंट, जिसमें स्ट्रैटेजिक थिंकिंग बढ़ती है, टीम में कोऑर्डिनेशन करना सीखता है व्यक्ति, कल्चरल एक्सचेंज करना सीखता है और दुनिया में एक बहुत नए तरीके से ई-स्पोर्ट्स का बढ़ावा हो रहा है। दूसरा सेगमेंट है online social games. हम सब ने online social games, चाहे सॉलिटेयर हो, चाहे चेस हो, चाहे सुडोकू हो, ये सब देखे हैं खेल। सीखने के लिए उपयोगी है, एजुकेशन के लिए उपयोगी है, एंटरटेनमेंट के लिए भी उपयोगी है, मेमोरी बढ़ाने के लिए उपयोगी है और वाइडली अवेलेबल है, वाइडली खेले जाते हैं। लेकिन माननीय अध्यक्ष जी, एक तीसरा सेगमेंट ऐसा है, online money games, जो कि आज समाज में बड़ा चिंता का विषय बना है। जैसा आपने आरंभ में कहा, कई ऐसे परिवार हैं, कई ऐसे व्यक्ति हैं जिनको online money games के कारण एक एडिक्शन हो जाता है, जिंदगी भर की बचत गेम में उड़ा दी जाती है। फ्रॉड और चीटिंग, एल्गोरिदम्स ऐसे होते हैं कि पता नहीं चलता कि कौन किसके साथ खेल रहा है, और algorithms, OPEC algorithms होते हैं, हार निश्चय हो जाती है। फाइनेंशियल लॉसेस, माननीय अध्यक्ष जी, कई परिवार नष्ट हुए, एक्सट्रीम केसेस हुए, सुसाइड भी हुई। अभी हाल ही में कर्नाटक की एक रिपोर्ट है times of India की, 32 सुसाइड 31 महीनों में। ये times of India में 20 तारीख को छपा है। और उनके गृह मंत्री जी ने भी, मतलब, एक एक ऐसे करीब करीब एस्टैब्लिश हो गया है कि ऑनलाइन गेमिंग के कारण, मनी गेमिंग के कारण सीरियस इम्पैक्ट आ रहा है फैमिलीज पे। मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, टेरर सपोर्ट हो रहा है। Association ने अपनी रिपोर्ट में स्पष्ट कहा है कि association between online money games and compulsive behavior, psychological behavior, psychological distress, financial hardship, disruption of family life, उन्होंने इसको ऑनलाइन गेमिंग का डिसऑर्डर एक नया घोषित किया है। माननीय अध्यक्ष जी, इसीलिए इस बिल में दो भाग हैं। तीन सेगमेंट में से दो सेगमेंट को सरकार प्रमोट करना चाहती है, ई स्पोर्ट्स को, online social gaming को। उसके लिए अथॉरिटी बनाएंगे, गेम मेकर्स को सहायता देंगे, स्कीम करेंगे। लेकिन माननीय अध्यक्ष जी, जब समाज के बारे में, मध्यम वर्गीय परिवारों के बारे में और इंडस्ट्री के एक सेगमेंट के बारे में, जब समाज के बारे में और सरकार के रेवेन्यू के बारे में चिंता करनी होती है, इन दोनों के बीच में माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने हमेशा मध्यम वर्ग के परिवार को ही चुना है, हमेशा समाज के बेनिफिट को ही चुना है, कभी इस पे कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है। और इस बिल में भी प्राथमिकता दी गई है, प्राथमिकता दी गई है समाज के कल्याण को और समाज में जो बहुत एक बड़ी बुराई आ रही है, उससे बचने के लिए ये बिल लाया गया। माननीय अध्यक्ष जी,